Guys, man la ka por sa i ba nga post ki video bapher bapher. Te kine baroh shi taïew nga bun kam khlem ïoh ban post. Te nga i man kane kato ka video ba ïatur mynsiem taïew, nga bun kam. Kaei ka daw ba pynlong ïa to lih post i ban phet tang kumto. Ïatur tang kumto. Kaei kita ki daw. Te katkum ka jingwad jong nga, katkum ka jingleh research jong nga, i tang ar tylli ki daw. Te ka daw kaba nyngkong hi, kaba haba u masi ba shait leit ïatur man la ka por, kaba leit ïew man la ka por, ka mut dei ban sngaid. Te ha kato ka por ba ïatur mynsiem taïew pat long ban lehkai. Te ki don ki games ruh sngewtynnat ra. Te dei na kata ka daw ba lada nga peit ïa uto u masi uto ka sngi, long raikhoh bha. Long ngam tip duna bam ne kumno, tangba long raikhoh. Te kata dei ka daw kaba nyngkong. Te ka daw kaba ar pat, ba bunsien bunsien haba ki masi ki shait khlaiñ. Okay, kiba khlaiñ ban ïatur, kiba sngewtynnat ban lehkai kino kino ki games, ha ka long ha kino kino ki games kaba ba ki shait leit. Ha ka por ba ki sngew khlaiñ ka met ka phad, hangta ka games ruh kham itynnat. Te lada phi peit kato ka condition jong uto u lih post i pat ha kato ka sngi, lada phi peit ki ryndang jong u ruh hangne don ïa kato ka jingpang. Te ka mut ka met ka phad jong u ruh sngewtlot, ka sngewbang. Te dei na kata ka daw ba ha kato ka sngi sha riam hato braiñ tang kumta. Dang kwah shuh ban, lada ki sngewtynnat ban lehkai, ka mut ka met ka phad jong ki ka long kaba shait ba khlaiñ. Kata dei kaba nyngkong. Te ïa u masi ruh dei kajuh hi. Lada u masi sngewbang ban lehkai, dei na kata ka daw, katkum ka jingpeit jong nga ïa uto u lih post i, balei u rem bad balei tang kumto la phet, ka dei bad ka daw na kita ar tylli. Te lada dei kita ki ar tylli ki daw kiba nga ong kiba dei, ka mut tang kito hi ki daw. Te lada don na pdeng jong phi kiba kwah ban comments na kiei ki daw, sngewbha ban ïa comments khnang ban ïa tip lang baroh mo. Te na ka liang jong nga te tang kito ar tylli hi ki daw. Te don na pdeng jong phi kiba tip kiei ki daw, sngewbha ban ïa comments. Te tang kata hi, khublei shibun.